UMP ka Shillong Dr. Ricky Andrew J. Singkan ulaong kadon ka jingbam sngo thu sha jong ki breu UA utau adhar kabala pelong yaki ban ompriang ya ka jing pentre kam ka sarkar ye uniu namba habakren ha ka arpu prata ri jemang Dr. Ricky ulaong ba kadon kam ban pen sngo thu sha ki pa ba khnang ban khangi ki breu ki bashim kabu ban pen sngo thu bakla ya ka jing mat jing perkhat jing ki pa ba halor u adhar Uloong menshwaru ya ke MHIS ki persya Henry Hadin bala pensyai bat pensngo thu ka jingtrei kala job bat ki pat ba kila pediang ya ke MHIS na ka benta ka jingmentoy ha ka por pang porshtam kari ka bedi adhar kan shibon ke ba ya ban sutro ban snow ke ba don kam kalom na do bas dan hi shwa bakin wanra ini adhar snow ka jadi bandon ke jing pensyai ban sutro amar kat ke jing bam yang jong ki breu ka jing ya sham jong ba ki kat tu ban ni jadi ba kadon ke jing bam sutro sha we do adhar Dengan snow ketika mat kaba di kini kibas thau ki an kan kamban pensai bin snow tu kenapa kedungkan ki way pat ki ban yalam bakla ya ka cuma khat jom ki be akibe de kino ngai tong adha an shwai ke MHIS u ka don ka ji kusha nanta ki don skru pun ki way ki ba ki kusha de haga jing bam so tu Henry habala pensai ben snow tu anget kan penyerap pengin job ini ki jingele hakam tam ke jingu cepat khat ke jong namar bom shai